rung ha ki jingmut jingpyrkhat jong ngi ba ka politics ka dei na ka bynta ban kamai spah. Na kata ka daw phin ïohi ba ka politics mynta la don da ki business politician, lane ki politician ba leh business lyngba ka politics, bad ka secretariat ka la long kum ka business center, kam dei shuh pynsynshar ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ka state bad ka jylla ka jong ngi. Bad haba ki shna ïa ki policy treikam, ki shna ym na ka bynta ka jingmyntoi jong paidbah, hynrei ki shna ïa ki policy na ka bynta ban pynheh ïa ka business jong no re jong no. Bad kito ki business dei ma ki ba la kyrshan ban pynbiang pynbit ïa ka party. Bad don ki party ki bym hun shuh tang ban synshar ha jylla Meghalaya, na Meghalaya ki leit shabar. Bad kaei kaba ngi dei ban kylli ka long, kumno ki ïoh ïa ka fund? Mano ba ai ïa ki? Kata ka dei jingkylli ba ngi dei ban kylli. Haba la fund ïa ki lane la ai pisa, la bei tyngka ïa ki da ki riew heh spah, hato kin synshar na ka bynta ka jong ngi? Ngan ai phi tang kawei, tang ar tylli ki nuksa. Ha jingshisha kane nga la dep ai ha ki kot khubor ruh, nga pynmih ki jingthoh ha Nongshong Hima bad Mawphar Mynsiem Sip la dep. Ha Shillong jong ngi, naduh ki snem 2000, ki ong ba ka Shillong ka la kham ngiah eh, ngim lah shuh ban ai permit taxi, ba la kham ngiah palat. Ka jingkylli ka mih, haba don ki taxi, hato ka dei na ka bynta ki riewspah ne na ka bynta ki baduk? Uei uba ñiah taxi? Ñiah baduk ne ñiah bariewspah? Hynrei ki ong ba kham ngiah ka taxi. Hynrei kim ong pat de ba ka kham ngiah ki kali private. Ka dei ka rukom pyrkhat pyrdaiñ ka rung ha ngi, bad ngi ngim don bor shuh ban ïakylli ïa ki jingkylli. Katba ka sor Shillong ka nang kham ngiah, katba ka sor Shillong ka nang heh, ka nang heh, ka lad ka mai ïa ki samla khlem kam khlem jam ym don shuh. Ngan shu ai example ïa phi tang kata kawei, ba ka taxi ka dei kawei na ki lad ka mai ïa ki khynnah samla ki bym don kam don jam, hynrei ka sorkar kam treh ban peit ïa kata. Namar balei? Ka pyrkhat na ka bynta ki nongdie kali. Namar da ai hi taxi, ka jingdie kali ka lah ban duna. Kata ka daw ki shna ïa ki policy ban pynheh spah ïa no ïa no. Ka policy, ka rukom treikam pynlong. Ngan shu ai phi tang ki example, ki practical example kaba ngi ïa dei kynduh man ka sngi. Oh, ïa ki taxi, ïa ki kamai kali, ïa ki kamai, ka kali kamai. Ki pulit ki check ïa ki kot ki sla. Ki da fine ïa ki. Ïa u private, ym ju don ba check kot kali. Nga ñiah kali private mynta la palat 10 snem. Pat ju don ba check ïa kot kali jong nga. Hangta ka la sngewthuh kaei ka policy jong sorkar. Ïa ka jingnang jingstad ka pynlong ïa ka kum ka lad jingkhaïi. Kam dei shuh kata ka jingnang jingstad ban ai jingshakri. Ïa ki kot kiba ki prescribe ha ki skul, kam dei ban ai jinghikai ïa ki khynnah, ka dei ka jingïabiang, ka ïadei ka ïathied. Ngan ai ïa phi tang kawei ka nuksa. Ka don kawei ka kot kaba wat ma ngi ki nonghikai ngi da hap ban ïakynduh ïa ki heh sorkar ban ong ba wat pynbor ïa ngi ban hikai na kane ka kot, namar kane ka kot kam long. Hynrei ki ong em, ngi la dep prescribe. Kita ki dei policy jong ki sorkar heh spah. Ki sorkar, ki briew ba wan sha ngi ban ong ba ka politics ka dei lyngba ka pisa. Te sngap ma phi paidbah. Hato ngi dang ngeit kum kata ka politics? Ka jylla kam dei ka jong no jong no, ka jylla ka dei ka jong ngi. Ka jingnang jingstad ka dei ka jong ngi. Ka koit ka khiah ka dei ka jong ngi. Ka mariang ka dei ka jong ngi. Ki marpap khyndew ka dei ka jong ngi. Jingdon jingem ka dei ka jong ngi. Ma ngi ki dei ki trai. Ha ka jingshisha, ki MLA, ki nongtreikam sorkar, ki dei tang ki shakri ban pynïaid ïa kita ki kam ki jong ngi. Ngi ki dei ki owner lane ki longtrai, ma ki ki dei ki shakri. Hato kin ai bat ïa ka kam ka jong ngi, ïa ka jinglong trai ka jong ngi, ïa kita ki shakri kiba wan pynbieit ïa ngi? Ngin ai ka kam ka jong ngi ba kin pynïaid ha kita ki briew kiba shu wan shu thok ïa ngi? Phi la ïohi, kam dei kaba mih na nga kata ka jingong ba ngi shu pynbieit. Ka mih hi na kita ki briew kiba la wan sha ki paidbah, kiba la leit sha ki paidbah ban pynshai ïa ka nongrim ka jong ngi. Ka la dei ka por ïa ngi ban pynkylla ïa kane ka politics, ka politics business, sha ka politics ban shakri. Kam dei shuh ïa ngi ban shu ïahun, ban ailad ba kum kane ka jingsynshar kan ïai bteng. Ka jingsynshar kaba ban beiñ ïa u baduk ïa u basuk. Haba don ka lockdown ha u snem 2020, nga kynmaw ba ki nongñiah kali ki ong to pyllait ïa ngi na ka tax, namar ba ngim ïoh kamai shuh. Ka sorkar ka ong eh. Hynrei ha por ba don ka Covid, ka sorkar ka ong, ko officer ba don burom ba wan na phi na ri thor, ba wan shakri ka jylla jong ngi, ngin map noh ïa ki tax jong phi. Pyrkhat ba ki bai. Ka politics kam dei ban ïashah, ban ïakmen, ban ïa rwai, ban ïa picnic. Ka politics ka dei ban ïa pyrkhat, ban ïa ïohi. Hynrei kaei kaba concern ïa nga, namar ngi ong ba ki khun ki kti, ki samla, ki khynnah ki dei ka lawei jong ka jaitbynriew. Bad ka jingïalang ïasyllok ka dei kawei ka lad kaba khraw tam ha kaba ngin pynthikna ïa ka lawei ba kham thymmai na ka bynta ki khun ki jong ngi. Hynrei ka jingïalang jingstad Meghalaya ngam ong shuh ba ngi la don ne ka riat lane ngi don ka jingma. Ngan ong ïa phi, ngan nud ban ong ïa kane ba ka jingïalang jingstad education, ka pule ka dangle Meghalaya ka la ngam. Ka dei ïa ngi mynta ban ïa kylla im ïa ka. Ngi la ngam ha ka duriaw. Sa sah ka duriaw ngin bynta ïa lade kaba ngam kin thrang ban rescue ba ka ngam ïap shuh. Ki skul sorkar ki la ngam. Ynda nga leit shuh, u minister jong education u ong ba ka jingsniew jong ka skul sorkar dei namar ba ki shnong kim tei. Dei namar ba ki khynnah kim wan pule sha ka skul sorkar. Hynrei lada ka skul sorkar ka bha ba ki khynnah baduk kim ïoh, ïoh tang kiba riewspah. Kata ka dei ba hap. Haba nga peit ki don ki paralok jong nga kiwei pat ki jylla, ngan ai example ïa phi kawei ka Rajasthan. Haba nga peit ka Government College ha Rajasthan, ha ka jingpeit jong ka NAAC ban ai grade, ka ïoh ïa ka grade sorkar, hynrei ka college private. Ha jylla jong ngi ka college sorkar, hynrei ki long. Ngan lehrain ka pass percentage ka 50% kam ju poi. Ka sorkar ka thung ïa ki nonghikai ki bym biang ki wan ka qualification. Bad kane ka pynkhuid jingeh ïa ki jingïalang jingstad ka jylla. Ha kiwei ki Assam, ki establish ïa ki seng university private, ha kaba ki khun samla jong ngi nangne na Meghalaya jong ngi ki leit pule mynta sha Guwahati. Hynrei ha ka jylla la jong ngi ïoh university, private university, wat kiba dei top. Kam dei tang mynta ka dei ka jingïa mynta ka dei ka jingïa ka rang kawei ka private university. Ym don nong peit, ym don nong peit. Ïa kawei. Kane ka politics kaba mynta kawei kaba ki pynrung ha ngi kum ki paidbah kaba ngi hap ban husiar ka long ka politics kaba myntoi. Bad kane ka politics kaba myntoi ka pynrung ha ngi haduh ba ngim lah shuh ban pynmih ïa kita ki leader, ïa ki nongïalam kiba ïalam ïa ka jylla ka jong ngi. Ki mih kita ki constituency leader. Kiba ïaleh ban khring, tang la long le minister lei par khot development ra lut sha constituency ka jong. Ka mat jot ka jylla, ka mat ngam ka jylla. Wat la da ki jynjar ba kane ki briew sha kawei ka constituency ym lei lei da ba ka la pynbiang ha constituency la jong. Kaba ka kum pyrkhat pyrdan ka da rung. Bad ki briew ki ong ym lei lei. Ka mat ïa siri sayong. Ka mat pyndonkam ïa ka jylla. U mat siat tyrga si na hikai. U mat thok, u mat jner. Leh kaba leh lang beit kaba la biang ka constituency ki jong. Nangta la kine ki por, pynlap ba kane kata ka mini script kane ka idea. Kaba hana u ba la tip ba la khapsuk ïa. Ba la ong kiwei kiwei ki suk. Hynrei nga ha kane ka idea mini script kane kaba mini kata ba ka suk pynthap lai. Ba ne aïu ba da turi la ka mini script. Ini kita tang ka daw ini paidbah kami. Balei ka la mih ka politics ka jingkwah, ka selfish politics. Ban pynbiang ïa ki tang ïa ki briew ki jong nga. Ban wan constituency ruh pynbiang tang ïa ki nongbud ki jong nga. Lada phim don ka list ki jong nga, ngam ai scheme ïa phi. Ba ka MLA scheme ba ka ïarap na ka bynta ki paidbah constituency, lada phim don ha ka list ba lada phim don ha ka list, ngam ai ka jingïarap na ka bynta. Kata ka politics kaba ngi hap ban pynduh. Lada ngi kwah ban rap nyngkong ïa ka jingmut, ïa ka jingmih bad ka jingsah ka jong. Ki dei ban peit ïa ka politics kaban tei ïa ka jong. Lada ki leit shabar ïa ka jylla ki briew ki ithuh ïa phi, ka phi ka Nongkrem, ka phi ka Nongkrem, ki ithuh ïa phi kum ki briew na ka. Bad nga sngew sarong bad nga sngewkmen ïa ka mynsiem kaba ïohi ba ki dang bun kiba ngeit ïa kane ka politics bad ki long ka sakhi jong kane. Khublei shibun babu. Mynta ngi ïoh ïa i Reverend Professor Doctor Ricky E J Syngkon, President Secretary jong ka seng VPP. Malam u kyrtong na ki jingkhan. Oi. Te nga khot ïa i Doctor ba shim ïa i kren ïa phi. Nga kyrpad na ngi shakhmat ba ka por ka la ïaid. Te kito ki kren kaba ki ba ki por.